Haka kubor ka pasakhaman ngilapan I shapi ya ka kubor ka bedai ba ka jingrake ka sorkar jalla ya ka World Tuberculosis Day haka rukam ka basyongkun. Hendrai haka ni ka kubor ka pamantapan nginya pai ka thong jo menteri rang badu kari Narendra Modi ubala wat la ka thong jong ka sorkar pedeng kalong ban penduk jat ya ka jingpang tuberculosis hapo ka snem arajar laipo hendrai Narendra Modi ulapan kalano ya ka ne da ka bapen no ekasnem hadu sansnem kata ban penduk jat haswa kasnem arajar arpausan ban poisa kenika thong jong ka sarkar hakanika jala Meghalaya ru ka khubor na ka sarkar ka long ka jinga wer ya ka jinga trelang jong ki babuan balang bat leng ba kenika khubor ngin pensngau shapi ya ka jinga kren bat we ni ki doktor jong ka sarkar jala uban pensong thu shikipat ba halo ka jingpang tuberculosis kila jingsumar bat ki wai pat ki sembo perkhan la ka long ya ki nongpang ya ki bahaya ngasem ne yak emlang salang. Jingpang tibi hoi ni kadai ong pi al sibun hi sikin patong shai mas pang ni jingpang ne. Tian ni jingpang tibi ya jingsha kadai ke bala. Rem radim ma. Kita ada next pass ne jingsha. Di bala ni yang jingpang dulu. De Dr. Robert Cox harus nem praspa propua. Di kubelingi observe yang kita si World TVD kadai hispas nem hadirin bau lak itu kenyang kata arusal trik March kat praspa Papua dia kadai kesnem kat kedai spa Papua bagi World Health Organization kesedang man pendang buram dagaba long yang World TVD man laus nem dia hakaba kadai ke kongsan ni kelang ban awareness ikibri sepanjang ini Jepang Nomor tip bahawa di Jepang kadang day away dari Jepang kepada kita ada kata-kata. Kelak penyambung kibrio. Kemudian no 1.6 million kibrio kiap kasisnya. Bah 10 million 10.6 million manlaus nem kiyo yang ke Jepang globally hak pertai berapa. Watang hapo haka regioni India ru kumba saulak prapawajar ki yap haka sisna tiada takadaw kadang dai gawai ke Jepang kaba kata sisa ini ndai kaba kongsan ma suka ban ongi Gibril lamba kani ke channel jopi ke lomba kani ke Jepang ke seriam habat kini covid ke bit lengba ki droplets ki airborne infection ni ongmo lada ubriu jurho udani kani ke Jepang sedem hakitor tilada ujurho sendria itu kenyang kimi tidak kimi ada ubriu badan lang tu ring sim tu ni kenyang yoru takeaway pat kebakongsan kalong ba ni ong TB infection kamat lada ubriu udan yo tu kenyang Jepang uyo ring sim hakamet henry umdan simptom pat kamat umpang umlele lada kebormet ju kran henry ong TB disease kamat Jepang TB kamat itu kibriu kiba yo itu kenyang bat kidan kedak kesin bat kipang ru bat ki haban di dawai ti India jungi estimated kemba 40% naki population jungi kidai ki badan yu ni kenyang hakamet re ombro pat ki dan symptom dan sign kim normal kim lele kabakongsan kidak kesin kalang habau bri ujur ho RTO lani tam hakba le siula di dawai ru kam jam lani ushit RTO tam di dawai jing shit keja kesit biang kumta kam jam ke ti nang ta gidon ki brio pat ki ba namar ba kimbang ka bam ke ek tu ski ki rai kho nang ta ka we ke hia nang ta swe ke dak pat kalong ba ngi khot ke night sweating kuma ke jing step min mi kata ka jing step kalong habak kamet bro bu ke ji bro sini hap min mi ki jan na po ki ji lut klam dan kam da ke porshit o ke porkhet ula banja kumta kata ka dei kidan sekui kidak pat kum kidan kibri ki bajer ho mi kerkha haka asnam ka kerkha kata ru dei bungi khot ka hemoptysis kidan ba kibri ki ba ut ba pang sedem kita ru kila ban dan kedak kesin kita gidei ki ketibi la badong ka pulmonary but extra pulmonary mo pulmonary kemot kejingpang bakta yaki tor ring mensim habang ong extra pat kidai kinu jingpang hakanu bentar jo kamet lain no snu bat ka tersim
non gidon kibri boyo jingpang TB gelan kibiyo jingpang kepo TB kepo gidon boyo TB sieng gidon kibiyo TB jabing ru kaba yebit hi kaba kham yebit hi kede jingpang TB hakitor de dena takadaw ni don kam ha ban diagnose kloi ban lap kloi tu jingpang shua bo tu briu un pen priang ni tu jingpang namar ka study ko ang ba ubriu badan ni jingpang TB hakitor ne lada umdi dawai ula ban penbet halu sifo khasan ngut hakisisnem wat briu bela da umdi dawai dan dengan jipang tibiru ula ban yap hapo arsne ti kata kada jing ma ti na kada wat hastiet jungiru hakasnem ar hajar arfuar ni diagnose ni notify hadu san hajar arfuar ti kes mana preng gini ke bayap kedai 5% kata kabut lak nu arspa san pho ikum hastiet jungi berit ru ngidu kata gi min sem hakisnem pangila sedang ni ka elimination of TB by 2025 ti nakabenta kani kamot ni hable bun ki eke kapaning kong ni dayban screen lot ki brio kamtam mentangi dang screen bahai gitu ki brio ngikot ki vulnerable population kamot haki shnong badan bun jepang TB nang ta hapum ka haki jail lani haki kum haki jaka balong slum kita ki jaka ki bakham kong san ki bangi ni screen baham menta wat ki jagi pregnant mother ni screen ki ba marbalai kini kilong related thi kum bakalong menta stage ki active case kan wa hadu menta usnem kata ki ong pi ba ki case house nem arfu ar le ngi diagnose sanajar arfu ar ten apeng kita pat ki bla koit ru kidan bat ki badang di dawai ru kidan ar ki badang di dawai ru ngaladang kepala kidang dan ar hajar news pak something like that ki badang di dawai ke okay. Ti kata kadai ka problem ka ba arpat ka problem kalong ba mentabi kini jingpang TB kalong kumni lada phimdi dawai tikna kamot kadai ka jingpang kalaban sutrai menta kerkom di dawai ngi haban di dawai si hendri benai minimum duna mo lada don kunyang jingpang hakamat ubadang ubam padai kunyang uba patlong resistant yu nu dawai ti kamot kitu dawai ki kitu ngi di ta hendri benai mula benduna pelak dekan rubna andai gidon dei ki kies ki ba let's say nakada wajing sange jong ki stenpor lani kala benong bakiyo directly de ki khnyang ki ba kham khlan kumi kitu kin habdi dawai hadu don ki kies bang habdi hadu khandai banai don ki di hadu arfu banai ru mo te de na kata kada ko ba don kam kalong ba kitu bayo ningkong pang TB haksin baningkong kidai bersim khia ba khnang ma kanum poi sakawai pat ki jing treatment ka ba kham slam but kham jinja let's say hagabide bikni ki jaka suma doktor let's say baro ki brio kinumla banwan shakini ki jaka sor ki ban banyo ki sumar ke facility ba pia ki pat kum ki dots ki bang jius no ti nadu men shahi namar ka sarkar ka tipa la da buri udi dawai nei nru bna bandi dawai kamdai ki basu nei ti na tak daw nibu de ki brio ki ban yarap iki sutrai menta unong pang ni diagnose ni po TB hospital ladau ni unong pang usa semut syndrome ni pha yu semut syndrome pat hang teru kadan ke jaka di dawai tikiju lap ki dawai ba kira nang ni hi balai kalong kumni namar ba ngidon new teli ki district manla ki district ngidon ki district TB center but manla ki district ngidon ki treat ki tuberculosis unit ham meghalaya ngidon arfu sauteli ki tuberculosis unit tekini ki unit kidan laki staff ki bape ti nalo kata kita tang ki TB staff ke ndai we staff ki rap lang hi menta namar menta ka ya elimination nadu ki CHO ru ki dan menta lang nadu ki NM nadu ki doktor bar khamtam bot ki ashar ki rap ha ni galiang ti ka sarkar balai ke bu ikini ki dot provider dan ki treatment supporter kemut kini hapo nang kendong kai hapo shnong village kemut kini ni khot ki treatment supporter kilai ai dawai ye kitu ginong pang ki ye I ba ki di dawai ban pentik na ha ban tikna takada dots kamut directly observe treatment short course ni khot kumta tiki I ba di dawai pat namar ba ki le ye gini kam kasar dia ka siru insentif ye kini ki asha ki bele ye ta kamut ikini ba ai dawai hendri buna ni ai san si hajar ye kini ki ba ai pa ye kini drug resistant TB kala banlong khabri bana kala banlong arsnem arfo bana ikitu ngi aisan hajar hadu menta te nakaliang ginong pangru ngi siu menta pat uno nong pang sisen bala diagnose
ngila register haga nikshe nang tu nipan yaki account number. Okay. Nah, hidin bila ai account number kemudian ni transfer ke account jungki directly na NHM ni transfer back ke account jungki sanspa sibna. Hadu mendakut ke treatment kalau abang ribna ni arpo bna itu kaya dek kata kadai wajing rap government ka baar pat hal bakut jong ke treatment pat ni siu news pak sanpho kata jang ka chulong no kan ta ka travel jungki wajing rap mo kata kadai jing rap ti henry ban pendu ja ya ka dawa ya ka ban eliminate ya ka jingpang TB nomor pi bon na gibriu jungi himdai tang hame khalia bat ha India bro ka wei hi bon ki nong pang kilet ning kong sya ki private hospital ti ban pen eliminate ni ka jingpang kram da dan bentalang bat ki private hospital private doctor kanam long tina ta daw ni kani kan ma ka TB la declare ya ka TB kum ka notificable disease kata ka mot mano ba diagnose ka TB kidai ban notify syaka center semut syaka district authority nang ba every TB case then haka notification haka nikshe portal mo bro kidai bentan bro wa India kidan haka nikshe portal kinang pang TB sarkar kala ale bah palat ngesu kan kwe ki dawai ki IA dei ka test ru bun hi ki balai a ki test but ki nadang sidang hilai kita kajing siu na government kale kita but ki dawai ru umdai ki basni ki baha don ki bakli nga dawai sarkar ka bahan kidi ki company ki baha but ki dadan ru ki potency testing randomly testing ban pensi ba ki dawai ki dai ki baha manong pi ki dan ki dawai le bangi ai menta ki bamdan ha market ru ki bampat pula ya po iyo no boleh ki dai ki dawai ki berem but ki badang newly developed kita dawai ke Ki doktor kita ki daw ba ki ba let's say ki ba ki beri ki yo ini jingpang atau kadan ka kalau ka khubor na kalian katna ko ki kya ban perking ha ka be dei bat ka bam ka di kini kita pi haji sha ka tibi kam dan ji dei bat ka bam mo bat ka bam bangi bam man khlan ye ban im ka ka ba yarap inu khanyang pat ban yo bor bo bri un pang dei ban yo bor bo bri un pang kadai lada ka immunity system jong ubrio ka hiar teki kita condition ba ka hiar kata ka immunity system ka immune system ka baningkong kadai ka HIV amar ubrio badan HIV inde ka immune system ka hiar apa ka immune system ka hiar kamot niu khnyang lada udan yo bo tina ta kadaw 7 to 10% na pening kini ki bapa HIV kidon ka chance ban develop TB in a year mo kabar pat gidai diabetes ru ka compromise ka immune system te ki ong 30% of these people can develop TB in lifetime not in year in lifetime mo te nang ta ki cancer case ru kila ma ki tlat kila ban yo nang ta kini badi dawai steroid kitip itu badi steroid long time ru ka turo immune system ka compromise te ni khnyang bosong ula ban yo bo ban develop into TB kita ki point nang ta rei mentang ilap bat ki ba ANC kini ba armet ru kadan ka compromise sa ki immunity ta kada makiru kidan ka chance ban develop te na kada ngi screen ni kiru sawai pat ka jingdi ba ka bamdai bandi ka long kum ki kiat uduma hamtam secret uniru u compromise ya ka immunity system jong bari te ka niru ka kham yo u kha long tu khyang la ban yo bo khamtam la ka met ka trot ke pidan ru ikini ki ba la dap sumar ki ba la koit mo ki ba pi aina mi ki kita ki champion kan dia da pi tu spangani de second I'm see mi ki we pa hi ka program bi ka sarkar India hi jingsha ka pai bon kilat kilinti da kanu kala bangin kring ye ki brio bakin wan bandi dawai namar bandi dawai ngal ong pi minimum 6 month te badi lai kham slam te ka kham jinjar hi te na da ka daw ngi lap ba mensuang ikut ki TB survivor amri mentang ikut ki TB champion balai namar ba lada kini lada ngiyo ban khot lang ki ban eye awareness ka compare ban ka ba ai manga mamki kila ya lengba te kila tip pia sungo tu ba ai yu ma tu si te ni persang menta ka sarkar ka ong ba man la ki block man la ka health and wellness center alis jet to champion
Aku jing sya kani kamdan bat kata ladau briu uyok pang TV. But udi dawai no. Mo to hoi katu kapor artio lai tio is better bandeng mas. Ladau di tikena ki dawai tang pedang ar lai tio ne ke infection kala duna ba. Ke jing mi khanyang na u kala duna ba. Ka banang ya ki dawai ke. Tikadau mdan ka banong ban ki pliang ke eli mdan banong ba pin yakyar kanta la pila sai ba kam lele. Ne ka min ting kalong kane ke ba mi na ka jerho. Te ka ngahi advice ba ka dang 2-3 weeks te day hi ban lom day ban ya shongjan ban ya jerho kam tu long de bandeng mas ru bhai but shu tan dai da ka bakong sa gri ladam di dawai ke tangalong pi ladau bri di dawai ula ben infect 10 to 15 people in a year ula ban pin bit chipo do khasan hakashisnam ne da di dawai tat within 2-3 months or 3 weeks are like you kajing bit kala hier ha kumba ka thong jong sarkar sansnam sha ka lai pho pen do na ni jing pang ke ko khobor ke ban kot jo phi sik pai ba lese ki ba na kam kata ka khap ka ba kidan ka jing so phera ka mat ki ba la ban de symptoms jong ni jing pang ho ke bokong san de ga long ni mo ngimdan vaccine bang ingi pendu ya ka smallpox ru lang ba ki vaccine ya ka polio ru lang ba ki vaccine ande ya ka TB hadu menta lese ka sapoi ka po bang sayo tang ba ya menta hi ngim pat dan kidang trei sitom ki bre ban yo ki vaccine te henrei ke wei na ki daw ki la ki bangila ban yarap ingi minta baro sikata ladau don wei unong pang TB hapo ie ladau kupa sitrai kupa don yang TB sadem de habo don TB sadem habot ngila ayo iu tu khanyang jingpang ha utu brio kemot ye kitu ki case ni khot microbiologically confirmed case microbiology kemot udan khanyang hakamet ki bahayeng jong tu brio de ki kide ki contacts dene indai brush katahi kum katu kayeng ni sei ai dawai ada tang ya kitu ki ba hapo andrusnem kebot ki ba hapo andrusnem ni pe ki jerho em ki shit em ki lost weight em ni pe ye kita la damdan kata ni ai dawai ada ni ai INH tablet kata ki de ki group mo bang ai dawai ada ka baar pat HIV ni ngala batai pi ba kilong kloi ba kunyang khlai ai bor kunyang dei ye kiru ni ai dawai yada INH tablet man la kasi hon ringwan kajing ai dawai yada ye ki HIV kayarap hadu 90% bo unumyo e kajing pang TB nomor ba ka TB kadai ka the most important opportunistic infection of HIV the bun kin HIV case kiap nomor kada bagio TB tina takadaw ng ay dawai yada kiki te menta pat bangile check elimination ka sarkar ko ang bangide ban ay dayo yada lut ya baro kibrio at least ki contacts household contact close contacts lani kino ki ba yajan ki pang TV ngide ban ay dawai yada tangba shwa ban ay dawai yada ngin ha ban screen shwa gitu kibrio ikitu ki sautli ki symptom la kimdan ai ngila ban ay dawai ki yada te ka sarkar namar ba kayo ba ngidan kamba ban yarap iginong pang TB tina rakadaw government of India manakani inaugurate ka president ya katu ka TB muk prime minister TB muk Bharat Abhiyan mo kata gamot ka community support to the TB patient kani ka community support to the TB patient ka intention kalong ban pakipat ba aru kinyadan bentalang hagaba pendu igani pang TB by 2025 kabaar pat kalong ba kan pendunay ka stigma ka community mo ka stigma kadang dan dumta kabalay pat ki ongru ba kat bala bangin support iginong pang ba kanamdan da kata out of pocket expenditure naga family jang kinong pang mabalay bon iginong pang ibaduk kamtam ti balle igani pat ngidan kam ka support nanga na phi barokhat ke te under this TB ka prime minister TB muk Bharat Abhiyan kamot Yunu no beri buan syahmat ban yarap yunong pang TB in khot eki mitra mo ba phila ban register ya di hakane ka nikshe mitra portal hadin ba pri register ya di yang tu ki DTO district authority kin sa call pi ba ki sa batai pi ke ai kene ka TB ka prime minister TB muk Bharat Abhiyan kani ka long ba kade ga jing request ya ki corporate ya ki MLA MDC
NGOs, any individual also mga mafiru la. Let's say dan para marjan mapang TV beduk ngala oh itu ngan anak mga kabang. I mean menyerap nak mga si sibuk sanspa si benar. Tang bun thi lai kilo kau dai Horlicks ni whatever peleng. Kamut pila adopt itu ibe. Tang bolong ke sistem mentah adopt buat lagi problem badang sedang kemni dari dan neki ki basule kemni ru ki shule ya kawe kedukan badan gitu gi ang pai ni nang bang sawan si mana benai kat tu an siu mga kumtaru la bande kata kalau manwan ra ya ka yu khrang ba kawe ben pendu ek stigma ka ba ar ba kanong gajira ba unang pang un continue ban treat bandi hadu ban takut ke treatment